Nganam jam halu kata tamang shwa bangan ya nga kiklet. Long save your soul. Ya kaman save muri. Ngila lose humanity de mekain ben ta. Mangan ngan syukran ni jinsha. Ting ngile. Ngile kanu. Ngi preach tang do we practice air. Ni practice lah. Ngilong very judgmental ting mentah hakani ke perthai. Ngi judge palat. Is it because ngilalong kalalong kaduna pala katu kajing syampang hangi? Kamde kajing syampang maka de kajing tiplem ko jongi maka belayap ka jinglong brio ko jongi kan. Pilih ngati bebun ki problems ki bun kini kita ki badon hakim lang salang. Ki ko mentai le ke HIV ro kabun unong bukan ngop karni di drugs bebun. Ngi train nam taki tu ki brio. Nomor ngai la di ngayo kan ni kajing ai lang ba kajing age mah. Nam tak kajing age tak kata me ngayat de kini ho ki brio bepet yang anong ai batatu mentai gule bakren riblei ho imat keren. Ya ki kena jongar ngisi ong kumtai. Kinda keren ki brio kinda keren ben nginum poi dujok. Kinda yo ro nginum poi beneng mah. Tak kata ho bayarap yenu ki brio am ngasi ong. Na ya pet teme ke iba ule. Na ya pet ke ule babaklan ule ke badai na. Namar ngimdi teme ki blei ni. Kajing bisar kan don bi teh bojrong tu mah ngasi ong kata be ngakwa banwan ra hau kibrio larang ikwa ai banwan ra jing kelah ke imlang salang ke jongi metep ngidei be ban address ya kajing e mah mdi ban pe ubrio kajing bisar ai ublimun bisar ayun bisar ublei namar menu buat damene wadangane ngingat lo kajing bisar jong ublei kajing bisar ayun bisar ublei ngabadei ban ai kajing yarap jong me kat bangla nganai lut tak tahu mah kah bang ong ni ni dei ban long biang kibri ke bawan ra biang ke jing tiblem mah pe lada nganganut ban sakhi me la de lada ngi im kum brio lada ngi don ke jing e li da ngapet lada du botu ne bokum ni kum tai ka don ka an ka don ka kendon ki bun ni ndi nga ma kum brio me tamam me di drugs ngan syok ne ngan bom ne me di HIV ngan kin po ne ngan nom sha lang ne me ban wan lang him lang sa lang ka syong katu mah ngi di ban wiang no kum ki tu jing perkhat mah wan ra bi kajing i mu nga yu kris yubu medon HIV nga ka duty jonga bangan pej ba me mendi dawai kenang man lagi i bro nama de body drugs ka duty jonga ka de ban ai kajing selok ye me ya katu kajing bakla jong utu ai bisa rublei ka don ka an ma henry para brio ma ai so kajing i mu ai so kajing i ladang i treat i ki brio kum ki maran sen lanu tu brio un sedang long kum umrat tapi pej ke bajia menta ke basusi in chuang mai no ha kan ni ke jingi shock ke jingi tiet ngam ken no kini ke bajia menta kan ni ke bajia menta ile ke long kum ong ki brio la dir palat kini ki kena badi drop sementara ke sedang saban ke attitude ke behavior jong ki mala long kum ki marat namar ngila penbelian palat ki bangin sim ban treat kum ki marat ban khenya ki bagi ki marat kita ki scum of the society ki bamdon kor ki bamdon iru mah ki imlang salang sisin mangi khenpo ki tur ki perkhat il dia baki long tam la dayu marat ila dayu brio ngi khen bu ding marat utu marat ula behave kum marat me don akor don jing tiblem shu uturu le kat bamon pe ki jing dia bamanta ke jing pen aptari yang tu ke jing tu jing them balai kitu ki beri ke batip ningkong ya kani ke problem ngalong mensha por bengi highlight ya HIV baju drugs pe nadu 2008 2009 2010 ngila ong bakani ke problem ke don hamikla baru khoi denial in denial dan bashim ka bu hoi bengi dan ke drugs problem